Narum payu newskum ka channel num ta ki padba ka briu nyota. Kakarwo ka blathok rumah madi lalu berkasubjek jong dengan khubor kadai karam ka penkiu berkaram ka penhiar kasim ram hi barbor jula banlai kani kajia lajan baro kinong tresor ka daka basim na ki bang ba pher na ka benta ka house building barbanthet kali ne ka loan ki businessman ru baro hi ki sim loan na ka bang na ka benta kanu ki kam khai ni ki kam contractor jangki wat ki politician ru ki sim ram na ka benta ki kam election jangki Ndai kini ki kham shim na ki he spa ban yarap ya ki jinglo jingsep ha ka por election laban ong shikintin ban shim ram amla ban lait khnang ban yo pendep ya ki kam ki bangi thumu ndai ka don ro ka jingma ba khrau bha ha ka shim ram ka ban kong ka shim ram klem da khen jing khen kumno an siu pat ya ka ram hadin bala shim la da klem jing khen ka jingyap kala ap lupa ha ka no ko por ka baar Kasim ram bat ka kemen balayok ram bat siu khnang anda dei ban siu na lor ka boteng na lor bunut ban siu ka bu yo nong sim ram ha ka jing e bakra wa hadin habot kabalai ken mau kam phe nang no pi sim ram karam te karam hi pi persang ban phet na karam kan be bot e pi wada jing thia ru ka basaw ya le kai bat karam long kum bai le kai bat kading sa ram kan bam suki ya ki jingmut jing perkhat jong pi bat kan kata wat hadu uput phila ban yap nakadaw ba pi sitom ha ki jingmut jing perkhat jong pi kadaw ba ki brev ki simram ka banengkong nakadaw ba pang ba sitom ka baar nakadaw ba yatho ikhon ka balai nakadaw ba khlat hayeng hatsem bat ka basaw nakadaw ban invest ha kanu ka company da ka ba khmi lenti ban yo nong bon tangba klem khen jing khen bha kabasan nakadaw ba sngi kha khon ka ban reu nakadaw ba don jing seng he idan bon ba ki wei pat ki daw balai ba ha ban simram manu ba airam ka banengkong ti ba airam hi ngitip ba de ki bang bat ka bang kan nam ju ai thala klem da pensha yaki jakaputa ni ki fixed deposit jangki ka ba ki ong mortgage ka ba saki wei pat ki ba airam dei ki hespa bat ka sud ka ba he shi banai kum ki bang ba shim sud ha ka shisnem bat ka barit bha habayanu jor bat ki he spa ka balai dara ki bang ni ki he spa ba airam ki don ka por balabu badai ban pen khoj lut ya karam ka basaw lada pen khoj ya karam ha ni shwa ka por balabu la bandu no ya ki jaka puta ni ki yeng ki sem ki bangi pensha hang ni ngakwa ban ya thu ya phi ya ka wei ka true story kum no i wei i kong i shimram kadon ka jinga seng he ba penlong ha ka snong jong i ti kumta ban tiang delegate sayeng ban aija aisha yakin nong wan jinga seng ilara ban shim sendon da karam ban pensha sendon da ka yeng ka ba isyong ka ba ampat slem idang shudep te ya kata ka yeng ka jinga seng ka jing khawai ja la dep nrei karam te hapan siu uhe spa ulabu kapor ba in siu dep ya karam ki benai ki lej usnem ulej hendai trat sideng karu amla siu ikerpat ban ab ban yaisha uhe spa ru uam hendrai sa shisnem ab ru shitengka amna si uhe spa da ka jing ban se uhab ban wan ban shimti no ya ka yeng sa jong i hendrai ong ab satang arbanai ngan de no sendan ya ka yeng bat ban siu dep ya karam apo arbanai dan bok ila ban de ya ka yeng bat ilej ban siu dep ya karam ka ba ka pisa barang tam na ka ba de ya ka yeng dei satang khendiat e hadinang ta isdang pan sawai no ha iyeng barit bat ki khon nadu kata kapor kum ka jingtim ka yeng ka sem ka sedang ban pra ban pret bat ki khon ki sedang plumar ban tare shani shatai kat hadu uwei khon chinrang uja na yeng khemlap shu she uja ka jing sneng ka long ka banengkong phinang ban simram ka penkiu ya ka yo ka kot ka jongphi ka baar phimnang ban simram ka penjat pen prai ka jing im jongphi shimet bat wat ka yeng ka sem kumju ka balai ladaran kam ban simram perkhat shwa ka no phi pen mi ha ka shi banai ka no phi dan kam ban bam ban penlut ha yeng ha sem bat ka no phi dan kam ban siu basa ka no phi dang la ban si fadin ba phi la minus lot ki jing lot jing sep jang phi ka basaw wat yu simram mat la khlem khen jing khen ka basan ka jing pen shoi bha ban simram kham tam ha ba pang ba sitam khnang ban yo sumar ha ki hospital remdor haban ku jingmut lada amkot ni don lat ban siu
la ka basya sumar civil hospital bakham tat jia kat bajia sushani abet ha ublai ubatip khambha ban yiki eki paro ka ban riu shimram bar la siu phin kyar sanlom sanwa nauta ubapi shimram ka ban nyo ka khmat jang phi kan no phim not ban pet mar khmat persya yun nong airam ka ba phra phi sngo tho bha ha bejeliu e ka jing im dan manure manu bate ye phi kat hado phim dan jing sop phim lai lui hero ban im ka ba khandai sumare karam yo ba ka jing im kan kala nakaram syakamar